Kirinsan ha sosial media kum ka singing competition lane kadan sing competition kadai kawe kalat nakam ta gitu ikna badon sap pakin pen i yala kasap kapong ba kidon bat menta udon we ukna ubana thalasken ubaya shimenta haka singing competition bala penyaj ka kongkrom official channel baka sur jong u lada pisngap kalong kum kasur jong we uklur wai papau kari kasi kata uram suciang ya ching im ngalara nado mensi kikular wangi kle haka ching im ngalara ban ati hado bakut kisni ya ching im kumta khnang bakasap jong neu khna kanam long le no ei agar pate phigi parlok youtuber baro papila ban pensap riang dakba kun upload hagi channel ki jong phiru pat kanam don tingkata ai ya ka channel ki jong phi namarang labu haga common creative license bat la phikwa basngap ya baro ki jingrwa jong uneu khna phila ban page kaling ngala debu apo description kublai shibun ya phi ki parlok baro haka ching im ngalarai ban ai ti hado bakut kisni